Ka sngi jong ki koi di Palestine. La penlong man la usnem haka khat nyau trigu April. Ka sngi jong ki koi di Palestine. Kadai ka sngi jong ka ri ka bala IT. Na ka banta ka jinglai lu jong ki nong Palestine. Ki ba syasat haki patok Israel. Bat ka jingkersian ya ki hok jong ki. Lajit ya katai ka tarik namar ka jing pelaj ya umamot baks hijazi. Ha ka jing ya kaliang ko di kaban ningkong hapadeng ki nong Palestine bat ka Israel. Menta usnem ka sngi jong ki koi di Palestine. Kaba julong da ki jingyalang bat ki weki jingyalang. Kawan hakapor baka Israel kadang yai peteng ban pensitombeng yakin nong Palestine. Ha Gaza bat West Bank bala syakni. Kan thop ya ka East Jerusalem bala syakni. Hapadeng ka thama jong ka ha Gaza Strip. Katkum ka jingong jong u Adamir. Ka kenhun bakersian bat yasaj ya ki koi di Palestine. Tang hapo cipau hajar ngut ki nong Palestine. Ki bala syasat haki patok Israel. Hadu ka khatsau 3 April. Ki kenhun ki bayada ya ka hok long briu man briu. Ki la ken thok slam ya ka jingle jong ka Israel. Ya ki nong Palestine. Ha ki patok jong ka Israel. Hanroi ki la kedau baka jingsya lebeng. Kila nangjur nadu balas dang ka thama Persia ya ka Gaza.